Ka Blei pi baro ha ka kyrteng ka jong unong penim jong U Jisu Khrist nyangu U Blei ubala penyo pat ngi ka lat ha ka basasien pat nginyo puson lyngkot na Ka Ktien ka jong U Blei habang kren lingba jong ka tayo syapang ka Jingkyrmen lani ka jingim ka badan ka Jingkyrmen ngiradap kren ru kumno bangin yo ya kata ka Jingkyrmen ngire kren ru wat ya kata ka Jingkyrmen ka basisha lani ka genuine hope Henry dan shibun ki bakali ki ong kumno ngan Kyrmen habang ada Hapdeng jo ka Jingngewsih lani kumno ngan Kyrmen haba ka Jingngewsih ka bankia ya ka jingim ka jonga pat kumta ha ka por hadien ba ladon shibun ki ba yo ngayo bani selop bat ki magani ka tayo ki ba pen pau syapang kumnungan yo ya ka Jingkyrmen Hapdeng jo ka Jingngewsih Hapdeng jo ka Jingngewsih ka bangadon ha ka jingim bat kumta lingba jong ka jingpuson ha ka sngi ngakwa bangini kren halor ka ni ka phang bat abang ye kren halor jong ka phang ka Jingkyrmen ngakwa bangini kren halor hope in grief ka Jingkyrmen Hapdeng ka Jingngewsih ka Jingkyrmen Hapdeng jong ka Jingngewsih but kabenta na Ka Ktien ka jong U Blei ka bangala pensyong nong rim ya ka jingpuson ka lyngkot ha ka step kalong na ka shiti ka baningkong Paul sa ki Thessaloni ka linong ka basaw bat ka khot ka bakhatlai ki Ktien ki ba ong kumni Henry ngimman ya phi bantip ko para bangen syapang kita ki bayothia baphin snngewsih kum kita ki wei ki bamdan ka Jingkyrmen baphin snngewsih kum kita ki wei ki bamdan ka Jingkyrmen lingba ki ni Ktien upol ukwa ban penken mau ki banget haga tu por hat Thessaloni bat ukwa ban penken mau ru yangi haga ni step limba ni Ktien ke jong u Hapdeng jong ki Jingngewsih ki bangi ngila ban mat haga jingim ke jongi pen ban ngide bandon ke Jingkyrmen ngide bandon ke Jingkyrmen bat hang ni wa pasal Paul kwa ban pen pau syaki banget bahot ki jingja ki snngewsih ki laban wan haga jingim ke jongi kamtam habangi de bandu no ye ki ba iet ye ki ba thon ki jongi manu ba snngewsih bat ye ki ba kum kita ki jingja manu ba ban lat kilong natural ki bangi ngiamat ngia kendo bat ki bangi mla ban ne ye rem ki ba baro na ngi mat ngia kendo haga jingdu no iki ba iet ki ba thon ki jongi but Paul wong hot ki jingja ki ba snngewsih ki la ban wan haga jingim ka jingdu no ka jongi ki ba iet ki ba thon ki jongi ni la ban mat na ka we ka por sha ka we pat Paul uklam khangru yangi ban ong bangim dei ban snngewsih Henry wong tang ya ka we ka Ktien snngewsih tang ba habangi snngewsih kum ki banget Omdei bangin snngewsih klem ka Jingkyrmen lani omdei bangin snngewsih kum ki wei pat ki bamdan ka Jingkyrmen bat upol wong snngewsih haringkat bat ka Jingkyrmen snngewsih haringkat bat ka Jingkyrmen teng abang perkhat ye gini ki Ktien ki jong Paul ngi sngow kum ki Ktien kim dei ban ya don lang kum no ngin snngewsih bara ka jok por ngin Kyrmen Henry upol kwa yangi bangin tip kum ki banget hot haba ki jingja ki snngewsih ki wan ngi snngewsih tama haba ngi snngewsih ngi don kam ban snngewsih ringkat bat ka Jingkyrmen mat kumta kum mangalaong baka phang ka bangi kren ka dei hope in grief ka Jingkyrmen Hapdeng kita ki Jingngewsih ubil kroda ubadei ru unong tho uyathu ya kawi ka jingja kabalaja katba udang syong hakawi ka taxi banlet sa airport unongnya ya kata ka taxi ulayathu
Baulawan syata syari England dan United Kingdom palat lakambun snem bat ulawan naduk kepor ka baudang dap khatsan snem ka karta. Bat uang baulawan petno syata syari UK dan ulawan petno syata syari England ban laj naga tma bat ban laj naga jingyap tangan. Bat uya turu baudan laga jong ka Jingiaseng syakari ka jong u. Udan ki kimiki ki pa, udan ki men ki para. Bat uang ngasngong tunat. Bada ka jingwan ka jong u syata si UK dan si England nagabenta ban terai ban kata. Ka Jingiaseng ka jong u kala kambit kambiang. Kila laj nagata ka jingban kia jong ka jingduk jong ka jingkerdu. Henry uang ngadon ka Jingsngewsih. Bangamla banyadon dengkat batki. Uya thu su uang ya gini ki Kentien maap dengan bu kumbakalong Ka Ktien nongway. Uang I had a hard journey that won't be complete until I reunite with my family. Uang ngadon ka jingyat lenti kaba bah. Bat kaba onomla ban long kaba pura. Lemda ngala bani syembiang bat kibahayeng kibahasem kijonga. Kata ka di ka jingit ho, ka jong ubil kroda, ya ka jingisem, ka jong tau driver ubanya, ya kata ka taxi, kat baudang lej, siya ka airport. Bat ling ba jong kata ka jingit ho, ka jong ngisngot ho, ban long jingay, na kibahiyeng asem, ngisngot ho, baka long ka ba hadu kata-kata. Sa katnutam, ban do lilay, ya kiba iit, ya kiba ton ki jongi. Sakat nutam bangin ya klat jendat sendan bat kita kiba iit kiba ton ki jongi. Haka bang nginum la banya syamshu bat ki hagan ka pertai. Kalong shisha kiba bat kalong ka bang nginum la ban perkat. Da ka bor ka kynja briu ka jongi. Bat habakum kita ki bor ki wand. Haka bang ide ban do no kiba iit kiba ton ki jongi ide banya klat jendat bat ki. Kadon bet angi ki briu ya ka Jingsngewsih. Kadon ni ka jingsngew kynja, kadon ni ka jingsngew temang. Nginom la ban weng ya kata ka jingsngew. Lem dang iyo ban don kat. Lan ni ban reunite. Bat ki kadon kata ka jingsngew kynja, kadon ka jingsngew temang, kadon ka jingkyrmen ya ki, kadon ka Jingsngewsih ateng habang Jingsngewsih kita kiba iit kiba ton, lan ni habang kyrtmen kita kiba iit kiba ton kiba lej aswa jongi. Bat habang kiba ngej hateslani ki perkat ya kaba kum kata ka jingdo no je kiba iit kiba ton ki jongki. Upol utho ya gini ki Kentien hagini ka shiti syaki teslani ka beningkong ka kot ka basau kalunong ka basau ka kot ka bakat lai hagabuang hindringi mon ya pibanom tip ko para banget syapang kita ka bayot ya bapinom Ngewsih kum kita ki wei ki bam don ka Jingkyrmen upol uang ya ki banget ha teslani ba kum ki banget U Jisu Khrist ngidon ka Jingkyrmen. Bat kata ke Jingkyrmen kalong bangi ngisala bani syembiang batki. Kumba uong hagani gedekot ka bakat nyo ngin sala bani syem lang batki bat ngin salong ru junom la junom lembat U Jisu Khrist. Bat kata ke Jingkyrmen jongi. Bat namar bangi don ya kata ke Jingkyrmen wat Hapdeng juga Jingsngewsih ngikyrmen. Jingkyrmen ba kawi kesngi ngin siya syembiang bat ki ha kawi kesngi ngin siya ban long junom la junom lem bat U Jisu Khrist bat upol penkut akan negeri kot ke bakat prawang namar kata tu punya pentingan paralog dakini ki Kentien bon na preng jongi Jingsngewsih abang ide banduk no ya kiba iit ya kiba ton ki jongi Henry U Jisu ngi don ke Jingkyrmen ngi don ke Jingkyrmen ba kawi kesngi ngin siya syembiang bat ki bat kita kiba iit kiba ton ki jongi kiba lej haswa jongi kiba ka jingyap kala penia klat ya kinangi ngi don ka Jingkyrmen bah ka wei kesngi ngin sia syembiang bat ki ngiran ka Jingkyrmen wara Hapdeng jongi ka Jingsngewsih namar ba U Jisu ula long ka Jingkyrmen yangi U Jisu bala yap bat bala mi pat ka kesngi ka balai ula long ka Jingkyrmen na ka benta jongi wat la ula yap Henry ula mi pat bat ka jing mi pat jong u kalong ke Jingkyrmen na kabenta jongi bat namar bakata ke Jingkyrmen ke jongi kalong U Jisu bala mipat kumta ngila ban Kyrmen wat Hapdeng jong ki Jingsngewsih ngila ban Kyrmen wat Hapdeng jong ke Jingsngewsih
Ka jingruai ka balthau do bil gata. But ka gloria gata. Ka pen kan mau yangi habagi thau ya ka jingruai because he lives. I can face tomorrow. Ya ka bangi ngila pen kelah ka ktien kasi na mar buim ngadon ka jingkyrmen. Dei na ta daw kalong kabala yangi ban sngosi ban ka jog pot ban kyrmen lani kalong kabala yangi bangin kyrmen wat hapdeng jong kita kijing sngosi namar ba ka jingkyrmen jongi kalong hau Jisu wa yap Henry hau Jisu wa im ubala mipat na ka jingtem but namar ba Jisu im ngidan ka jingkyrmen wala nakabenta ka laway jong ka jingim ka jingkyrmen bahaga way kesngi ngin si syembyang bat ki it ki bathon ki balali iswa jongi bahaga way kesngi ngin si ok banong junom lem bat u Jisu Khrist bat kata ka jingkyrmen jongi ka bangila ban kyrmen wada pedeng jo kita ki jingsngewsih ki bangi mat ka jingim tu blain kur khu yangi lima kini ki Ktien jong ka jing pen kan mau na ka Ktien ka jong ma ai ka ka bor yang ayapi but if you barok ki pet but ki ngap ya ka program ha ka step ngine pendam ha ka jingduai. Da shisha au Blei haga jingat linti ga jongi kum ki briu ngi mat ya shibon ki jingja ki sngosi haga jingim ki ba penok mynsiem ki ba pendok jingkyrmen ki ba pen khnang ya ka mynsiem ga jongi kam ta ba bangi ban do no bat ban ya khlat jendat bat ki ba iet ki ba thon ki jongi da shisha ngim lak lam da sngosi Henry aingo ba ga Ktien jome ka bala pen kan mau haga ni ka step kapan kan mau yang i bawat hapdeng jong kita ke Jingsngewsih ke bangi don kum ki brio namar ke jing dono jong i kita ke iet ke thon ke jong i penban ngi don ke jingkyrmen namar ba ke jingkyrmen jong i kamlong hanu hawei pat u brio bala ban yapno ubahabo yap kata ke jingkyrmen jong ur ke yapno penban ngi don ke jingkyrmen hau Jisu ba im ubala yap habala saknar pnayo ubat ubala mipat agas ngi ke balai ban namar bau Jisu im ngi don ke jingkyrmen ya ke lawai ke jingkyrmen ya ke ban sawant ka bangin si syembyang bat ki it ki bathon ki jongi ngin salak ban long junom lembar u Jisu Khrist iarap ingi namar kata bangilak ban ya ling bai ka ngi wana preng ki Jingsngewsih ki babon ki bangilak ban mat Henringin yat haringkat bagi dagi Jingsngewsih da ka jingkyrmen ka bangingi don hau Jisu u Jisu u ye don ringkat bat ni haki por paro bat na marbau im ni don ka jingkyrmen sngow ye ka bango ka jongi au Blei maap igi pop igi rengkang ke mami B.Syiem hagi jingim jongi na ba ka kyrteng ke jamu Jisu ngi duai amen. Tu Blei ni rap madun Krishan boarding i lingba ka jingat linti jongi hagin kesngi nakabenta ka buram jongu amen.